Khubor ka Batesi TV. Menteri Ketenat jengok kai pertai uba petru ya ketenat arts and culture uba poleng do ula ong ba ganong ba shalong ka yo ya kata kanam kum ganong ba jong kaput ketem bat karwai ka siau lani ka baki ong ka rock capital nrei haba ki briu ki wan shakhandai lat ki osngo tangi ka sul jong ki nong de madan ki bat terwat tiar terwatar nang nish kmat ba pol ba ong ba ha khandai lat ki pai ba ki ni osngo ya ki sul jing rwai ki ba on pen bernya ya ki nong lek nong wan da ki nong put nong tem jong ka jela Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im ulapan scam baka refugee rehabilitation colony kapadona kasnong renja bala buhai snong daki petwir naduk isnam giba menshwa kadai kebadang hap hapo uput usam jongka dorbar snong renja katkum ka notification bala penmi daga hima menlim hau benai rempang arajar khat kendai ya ka bala pen scam root daga Khasi Hills Autonomous District Council Kani ke jing percaya jong ba penyait sing sim ha ke jing keren bat kelat pasai ke buar ha ka life way tarik unailar ar hajar ar fulai kalong hadin ke jing pan jing percaya jong ke dor bar sinong renja ha ke jing ya kendu ya u Shushu ulaya tu banadu usnam arjar khat kendai la jer kerteng ru ya ka dong ar koloni kum ka them renja ka badang hap hapo ka jing trekam jong ke dor bar sinong renja ka New Trap Integrated Territorial Organization Shillong City kabala yo jing ujor na ki pai ba bat na ki nong pang halor ka jing jelei ki nong tu bala suba ba ki dei baju em kerni ban di drugs ba ki jurung bat mi na ki kamera thia jong ki nong pang bat luti ki tiar gitar ki pisa bat ki mobile phone da ka ba sim kabu kham tam ha ka por ba lip light ha po hospital Hau kurwa bala pha shakilat pasai kubor bat ki video bala ring hi da ki khot jong ka seng ka hitu kala kamru ba yakini ki kam tu kam thiem hapo ka ni hospital la le da ki nong di drug ki ba julai sha sumar hapo ka ni hospital bat ki barung bat mi kat ba ki mon ha ki kamra thia jong ki nong pang tang ban yo luti Kasinot College kala penkup buram ya ki samla puli ki bala pendep ya ka kedan graduate jong snam arjar arpulai ha ka jingyalang ka bala long hadinam hall jayau Commissioner and Secretary jong Sarkar Jelau ba Frederick Roy Karkongor ulalong kum kongsan Kidan hadu unrius pa live unringut kisamla kibaka college kalapun kup buram hagani kesngi hagabala samru syaki kendai ngut kisamla ya ke kusnam Synod College Academic Excellence Award kiba yo ya ki kerdan beper haga subject zoology but geography La samru ya ke Thomas Jones Memorial Award syaki ba yo first division haga khasi but English honors Menteri Rang Badu Gari Narendra Modi ulaya ro yo Menteri Ketenat Labor Bhupender Yadav namar ba ulala banwanra ya ka chemotherapy service haki lipotuli ki Employee State Insurance Corporation Hospital hakal lenggi benta jong kari na ka benta bakin sumar ya ki nong trei bapang cancer ka ESIC Hospital ka hapa po ka jingpay jong ka sarkar jela leng ba ka scheme jong ka Ministry of Labor and Employment Sangut gibriu kilayap bat arpongut kilamansau hakini kilaisngi baladep nakadaw kajinya siat hapadengki kuki bat ki Meitei ha Bishnupur bat Churachandpur district jangka Manipur kibayap ki kentup yau u nong tau jengwai bapau jangka Manipur u LS Mangboy bat uwei dukot jangka Village Defense Volunteer Laitu bahaka jinya siat hagitegi artli ki district kadang beteng haduk mentaru Kajingnya lang ka ba arsngi jong ka kenhun kiliang persya ka Indian National Development Inclusive Alliance lani ka bagi katlungkot ka India ka balalong ha Mumbai kala kutno mentakasngi. Hagani kajingnya lang ka India kala syong perkat kumno bakin le hagi election MP arajar arfusau. Lai tu bahag jinglang kinong yalam jong iseng sain pertai beper kilaya penbait bakin jit no yaki constituency bakin penyeng daki kertong monlang ban yakun persya yaki kertong ke BJP kiladron hadu arpu prateli kiseng sain pertai kibalawan bani simenta hagani ke jinglang ka pisa India kalah hiardor biang da shipau naya bat menta ka syongdor prapu ar point kenaip santengka $. Kamun syua ke pisa India ke syongdor prapu ar point prapsan tengka. Kani kedai ke jinghiar do jong ke pisa India ke balane mentala jan shipau benai. Nadu ke shiterik unai lor la penhiar ya ke dor jong ke gas da shispa san pratengka.
kat kum kador ka batmai ha Delhi menta ka tendong le shet ka bakhia khat khandai kilo kan shongdor no tang 6000 sanspa arpu artengka ha katayo balala ka sarkar kala penmena ba on penhiar ya kador jongka gas da arspa tengka Secretary General jongka United Nations Antonio Guterres laong baka jingsen syar ki sipai kanam monra jingba nrei kanang penjot susu ya kanu gari ha ka perthai ya kani kren hadian bagi sipai jongga Gabon gila kini bat kurup jubore ke borsen syar ha gani gari kabadon hakithain pedeng jongga doba Afrika Guterres ula ainuksa dak bakdau ya ke Niger ke Burkina Faso ke Chad ke Guinea ke Sudan bat ke Mali hadu mentaru ula ong baki nigiri ki mari ki jingjenjar bat ki sipai ki mla satia ban weng ya kita ki jing jong ki pait ba Presiden barim ke United States Donald Trump yakhun biang ya ka mokot duma bala pengat persya ya halor ke jingja ki balaja haus nem arjar arpo hagapor bala mi ke jingkulmar hadien ke election kidon khat lai teli ki kendon bala pengat ya Trump tang namar ke te jingja on tian bisyar ya ka mokot duma jong Trump haka nriu tarik mentau penai Trump nom lek mi dala di nrei syupha ya kinong ya sai anjong ban lek cheyeng bisyar Sautli kiri ki badan hagadoba Asia kim pediang ya ka map batmai jong ke China bat ki ajing kersyani ke India kiri ba kersyani ke India ki kentup ya ka Vietnam ka Philippines ka Taiwan bat ka Malaysia kini kiri gilaong ba ka jingle jong ke China ka dei ke jingle ha ya ka bom la long hakamap kapatamay jong ka China kapan i baka Arunachal Pradesh ru kahap hapo China ki koidi hakapatok kabadan hanong ba Cuenca jong ka Ecuador kila set kut ya san pongut kinong apahara bat nyungut ki pulit hapo jong ka Turi prison ki koidi kila yo ban kerkut ya kinong apahara bat ya ki pulit hakapor baki lek ban khanra ya kapatok namar baki yo jing tip baki don ki koidi ki ba yo tiar siat hapatok ka Election Commission of Pakistan kala pentip syaki sengsan pertai beper kumjuk ru sya president ba kin penlong ya ke election hau benai rempang jong usnem arjar arpsau lapun kut no ya kasamoi trekam jong sarkar ha Pakistan nadu ka khandai tarik unailar bat labu por badai ban pelong ya ke election hapok khandai posngi nrei ka Election Commission kalaong ba omla ban pelong ya ke election haswa urempang arjar arpsau namar ba kidang bun ki jinat ki bahap ban penbai ka England kala hukum badai ban khang no ya ki school ki bum scam ga jingtei jong ki yo ba ka bu jingmai ya ki khna school namar ba gila ban klem no hagano ka por ka sarkar kalap bakidan hadu shispa san pun riu tuli ki school ha England ki bum scam ga jingtei kidei ki school ki bala rim ki bala tei nadu ki sedem syajar kandai spa san pau kle ka Rudy Frankie kadai ka YouTuber ka bana Utah nrei menta kala syakem hadien bagi bor joka ain kila lap bakala le benya ka wei ka khna bat kampen biang bam ya ka Karubi kadai ke baju tap ya ki video bania selok bat ki me ki kipas pang karukam sumar jongki ya ki khon ki pulet ki lalap baki don ki dak mensau ha ka met jongki khna bat garing rai kho nagadau ka jing bumbiang ka bam gadi kitu gilong kimat kublai